Menta kesengi ke Shpotri uleber acara aprenrio u Presiden keseng FKJGP uba Donby Kongset ula penrem jori kiriu seniu kiblalet thang ya ke office jangka Garo Student Union Hatura. Kuma keseng ke yoi baka dau jangka ni ke jingja ke day baka Garo Hills Autonomous Council kelapan mi ya ke jing penbena haka katnyau terik urempang aja aprenrio bat kani ke jing penbena kalong hadian balas ngap ya ke sur jangki pat ba hari lom Garo. Bakal ade ke por banum ai lachu iki bam day riu lom ban yeshem bentah haga MDC election. Kani kijing pen bana ka kerensyai bagi nu ki bakwa banya kun ya ka MDC election haji HADC ki day ban so lang ya ka serna Cheryl tribe. Henry wat apring ka tay kijing pen bana ki don ki riu shem kabu ki balapen klut bat kijing le ka jang u SGS matur mominin u balalet hep kerteng banya kun ya ka MDC ban na kani kalami kani kijing kelumar Hagaro Hills. Na kaliang jang ka FKJGP ka ai jing kersyan ya baro kiseng bahalang ban pentikina bakin ban yakun ya ka MDC election ki day ban don ya ka serna Cheryl tribe na marka jing ailad ikiwe ka penyap no ka jing temu jang ka kerengen ka bahen rio na marki district council ki long ki nongker nong dai ki riti dustur jang ki jai pen rio long penrem jur ya ka jing sathang jong ka office jong ka Garo Student Union hapo kabanan hapo West Garo Hills District but kani ki jing jang I ba kadi lingba kani ka order ka bala pass da ka GHDC Garo Hills Autonomous District Council po khna tarik banai feb but ya kamut notification ka bala penmi pan ha ka khatnyo tarik jong banai feb arja apun rio kadi notification ka bala penmi kalong ba dei happening ka jing ya jong ka sur jong kaleng jong pai ba hari lum Garo ba ka so dei ka por ba anum ai la chu ya ki nu ki nong isim benta mo hapo ka GHDC ki badai ki non Garo kabamut lara kimdan hi taka sernot certificate kabari joka Shulu tribe dalali ru kinumyo ban isim benta hakaliang ban long taki ki wena ki candidate hapo kan election te kajingja kalong ba hadin hapdeng kajing u jing nam jing pat ba napo ka rilong Garo Hills henrei ngi pat kidon ki riu sim kabu ki bakwa ban penklut ya kani kaya jinglong jingman ya kata sentiments jongki para rilom napo ka rilom Garo Hills kejongi ya kaba uni uwei na banglatif katang ko as motor mominen walik ban file ka nomination kejong da ka balik persa ya kata ka jing snow jongki para rilom Garo Hills ke badang thi tika sa mi ka nang tu hi salong ka mi ka jing ka bom sultanat ba ka jing long jingman ka makalong mata hapo ka rilom Garo Hills ka jing litsim ka jong kani kalong balik persa ya kata ka jing snow jing pa Garo Hills ya ka ba ngila mandong ba la thek petrol susu pat hagading te dina ta ka daw na kaleng ka seng ni penrem jur ya kani ka jing le persa ya jing snow jing ki para rilom po rilom Garo Hills bat kum jur ku jing sathang jong ka office jong ka Garo Student Union ka FKJP hi habro kawai ka habro kawai ka snap rekam ka jongka kalong bah mana nadu ka Khasi Hills Jandi Hills bat po Garo Hills ru bat kumju ru ni ai ka jing kersan ya ki pat ki seng balang ke badon matala ha kali ki jing ki ban persa badalai ru mardor anom ailat ya kita ki brio ki benji simenta hanika election jongka Garo Hills Autonomous District Council ya ki bamdan ya tak sernat Shulu tribe de kadika kapor kabla dir palat mensia kerno ya kaba ngisnotanat pat menta ki patba nagari lum Garo Hills kila suthu ya ki jing kaman up ya ki ladiki aila ya ki wei pat ki jai penrio ki benji menta khamtam habadi bakaliang election pokai GHDC namar beliu kalong no kalong ka penyap no ya kata ka jingsngau na ka penyap no ya kata ka spirit jong ka suksidu ya ka bangil ayo khnang ya ka ya ki atongos district council ru mo kalong kumno banyada ya ka identity ya ka culture bat kumtar ter te kadike ko wi ka ba ngatrai kampat nem dir ya kapor ya kipai ba Garo Hills ladaki kendit menrio nak menta dak jingelong teli lang kawai kemut kejengma kaban apa dak pateng baswan kanum dan show dia bali nakaliang jongi
nismo ba di man kersan do ya em ya kani ke jing ki jong ki yang thi nomor baliu kum ke jat rio mo kita ke jat rio lum ke badan ha ka ju ka jala ni ba hoi ka numbers jong ki representative na Pogar Hills kidan la ka jong ka numbers ba kum ju nangi kidan la ka jong ka number kai ka makwa nong ni ka long ba la dangi ai la ba kini ki jat rio kham hapo ka sanjima sansima hapo ka jala ka jongi lingba na Pogar Hills de kimi tang san rungut nyungut kan wara ka jing kan ap ka jing ma ba khra ba om dei taki pai ba Gar Hills su rei wat kum ju yang ni seni sport rilom khasi jantia po ka jingalang ka ba ngila pelong ha u arjar apulai ba ngili Pogar Hills ka ju hi ka ta jingkali ka ba bon ki kali yano in kano te ngi hi kum ki nong alam ngi ong ba pej man tangi rong kam ban pej sakhmat ban jam sakhmat om dei man teru e ka jing bakla ju long shwa man shwa jing na sedien nama khnang beginyo e jing tali ka long ba ya ka e ka ta ka jing duna ka ba ki long shwa man shwa jing kile ne ka jing klet ka jing ki hakinu nu benta ka di kam nam ka jing bangin phai sakhmat ban num kuno ino ri kum ka jat men rio ne kum ka jala hi long ka wai kata hi ka sur ka ba na ka leng ka FPSP ba ngi le sethi ngi ong ba nginum dan kono no ong banginum la ban le hele ke jingi khon kan dan mai te tadi na ta dau hi kani ke sinjam ka ba ngai i ba manta hi nginum ong ba ke dei ki seng bhalang nginum ong ba di political party dei ke dei be ke jingi ki ka ba dong kam na manta ki pardo ki para rilum ke jongi ke be ha than Gar Hills ka ba than rilum Gar Hills namar nganong pi kat kum ka jinglap ka jongi hi na kaleng ka seng balada kini kim na man kendet rio manta ngani tu ipi ka dei ke jingkot ya pat ba ya ki para rulum jugi ke Pogar Hills bat ka wiru ngapa wanong baka duna palat kata kata ka political will ka pa kibu shwa ya ka party ya ka vote bank jugi hakmat ka kwa banai ke jing pen pau ni ke jing snow nong no ke jing snow ban karshan ne ke jing snow tenat ya ki asami semua kisau kemen mamanta ki yo noilam Chief Minister Benut uban la kumba arlak tam delete kita ki doubt voters hapo ka jala Assam khen badai ko umnur ukran shai ba ningkong hi ka dei namata ban safeguard lik jai Assamese tingi manta roh ni ngidong kam ya kita ki nong mi khmat ka jongi no Chief Minister ka jongi bon bo shai ki pat ba rilom Gar Hills hakmat ya ki pat ba rilom khasi jantia hakmat bat ya kata ka vote bank syadid ni kum ke jala ni kam ya kum kita ki nong nikmat tang ka wei ka long ba ka dei ka ba ni scam ya ka jumut ju pakhat kum ki nong lam but ngathrai ya ke ka ba ki khot jong ki seng balang but ki khot jong ka FPSP Gar Hills zone ki shim ya sengjam ngathrai ni dong ke jingkeman bangila man penkot ki ngila man penkot hadu ka bakot banyo jing job ru bat ka wiru ngaka wanong ba ladaran kaman hi kalenti karang bon ma mendang ipe ke jing sim ka bu kini ki wei pat ki january hapo rilong Gar Hills ngi long dau ba ki la bande ki Bangladesh Muslim ka wei hi ngi thi hi kadai ba ki kwa kadang kata ka economic exploitation rei ki pa yo ya taka bano ya kata ka political exploitation na political gain hadu menta te hakapukot hi kalong ba ladak sisim hi kimpak yo ta ka ta lakam jo ka senchar khada ngathrai ngidang la ban le shibun ki eru henrei lada maki hi kla yo ban uthie ha ka senchar khada ngathrai yak ta ka jingkali ki jongphi kandai hi ka jingstang jo ka jingkot